megalayapost.news. Namar bangi don kam ban kamai kaji ladang ngim kamai kaji ngi la kau ka ayu karantang sungi kala koi habakut senam namar na ingin segram susah ngi ke kat ka bangi ngi ket te Kinong yelam ka kunhun kinong nya kali pick up ka Ribhoy Commercial Pick Up Owner and Driver Association kala therteng persya ka jingsha kno baki juket ikimar ar number bat panpun poi pat sa Bangladesh da ka boong ru pamarsen thap ikini kimar po kali jungki klalong no kimar ar number hanre kat ba kini kimar kinang don hayo kalong hi kamar si number ya kanel apan pound da unong yelam ka kunhun ba Stanwell Mani kumo presiden haden bakum kinong nya kali pick up lani ki try pick up kilamat sibun ki jingsha kno ha ka bay day bat kimar ki baki juket ki day kimar be ain bat bansha pan thot ru ha kilinti sengken da ka krong pisah kisang bhalang baper bat haki pulut aslan ter kasrok ba haba kran siklat pathai kubor ka jindon lang khrui ki dukhat jong kunhun u president jong te kunhun ba Stanwell Mani lopan paw ka jing sokya halor ka jing sha nyon ben kinong nya pick up da ka penting pensmik iki bat ba ki dei ban sewi ke pisah wat ikini kinong nya kali ki dei tang kinong bala ban pen poi ki mar sa ki jaka blap tha da ki trai loi tho bakum kinong nya pick up ki juket iki masi ki muj ki siar na bernihat bat ban lip pen hapat sakeleng jong kari khasi kum bala tha da ki trai bat kam shum la don kum kita ki jing sha kena ba ki ket iki mar be ain ban chalan sa Bangladesh bat ul ongru la dagi ni gimar ki kala be ain bali pat kim khang ke yau ka bala tepaj ba ka badan haberni hat bali ban khen be ain tang marsen thap apo ka kali bat berlum pisa pat na ki nongnya ki bedang de tang ki nongnya kali ban besah haying ngasam kanika benta ka bangi don hange kanika benta ka ba bisngo bakal don kam kerki yangi ba ngin mi sakmat lengba jong ni ka por ka bangi don nanta te ka phang ka bangi mut banyak keren ki don sibun ki eki ba ni na kaliang jong ka Ribhoy Commercial Pick Up Owner and Driver Association kabangi ji kendo nakapor sikapor ya kajing kamtam ha kaba kikali jungi kia hasurok habangi kit ni ba ya kimar kimata kibangi jukit na yo na hat bat penpoy sa kijaka kibangi dei bat penpoy te hangne kidon katok ne kipoy dan ne kimat kiba ngikwa ban penpau ya kini kijing kibangi ya kendo nakapor sikapor kabanang kong hi kabangi kendo kadai ha kajing ya jungi halti singkin kajing sha pentot ha lanti singkin kumbana kaliang jong ki wei ki association kila yami sakmat kila je penpau kajing jungki na kaliang jong ki namnya taxi ki namnya tourist taxi ki association jong ki truck but mentah na kaliang jongi ki pick up commercial ro ngimat ka ju kajing kumbama ki ngimat kimat ha ka kamai kaji kamtam kajing sha pentot halti singkin kajing sha pentot halti singkin ka banangkong hi ni dai tang kinong kamai nim dai ki ni dai tang kinong bela ban wat trip habadon ba ai trip habadon ba ai ya ka bankit ban ba nim ban se bankit ban ba namar balai ni hab ban pendit pendiang ya kayin ka sem ya kajing don kam jong ki kon ki ti bat ya kayo ka kot ka jongi ha ka jing jongi ka paman la ka singi te kumbang apan pau hang ne ba ka jingkit jingba jongi ni ket kat ka kaman ka bangi yo te kamtam hakina ki fi di pamanta ka sat kran haya kane ka wei na kimat ka boong ba ka jing khai ka jingkit bat ka jing ba ya ki moj ki masi bat ki do kha ki siar kumta ter te kane ka jingkit ya kini ki moj bat ki masi hadu mata ngi na kaliang jong ka association ngim pala bas mutho bahakano ka benta la khen mar ar number ya kini kima ti namar habagi kit ni ba ya kini ki masi ki mo kado ne kasiar ngikit na po kayu kiyo gi hat ndai bangi dikit na kano ka benta ngikit hi na yo na hat na kacaka ka ba ki wanra kita kinong kai kinong pet bat ngin tempoi itu kimar sha kita ki bayatit ya pet hi ngingim dei ki ro tenrei kat ba nanti na yo kacaka ka bangi kit kamtam nangi na po Ribhoy district kacaka ka bangi kit ikimar kadai na po bornihat na kendai mer na kitan jirang kumta ter bat na kini kinong ri jingri na kisnong kithaw kibari jingri kiba di ya ki jingri jungki kum ki masi ki mo ki blan ki snyang kumta ter namar ba babun hingi dei ki kita kinong ri jingri te nanti na yo kadon kayo ilut ngikit ngiba nanti ngilit penhap sa kisyong di paper te nanti kamdon kata ka jingken ar number bat nanti ru habang ngikit ngiba ngiyi na kaliang jong gitu kinong ai bela yangi kila de bensiu ya kata ka bayo bai hat
kata ka bai CM, kata ka bai district council, kata ka bai snong, ka bai seng halang, whatever. Kila ni hak mat jongi kila de ban siu kata. Te ka ba peleng apa dingi kalau ba, panda mangi ada ban lu kata ka mar ban penpoi sekejaka ki bangi dei ban penpoi. Mar ya mi nang tu kejaka bang ngikit itu ke mar. Kalau dong gaji syak khrong. Ki nah kalian ka police department aman ki benta jong ka jaka baron kini ki police department aman ki benta hi ngila syak ban sakrom don ki jaka ki benga Aisyah Hajar teka don ki jaka ki benga hap Ivan Sanspa don ki jaka ki benga ai Arspa don ki jaka ki benga ai Arhaja te ka ikene ka jingmot habangi ni de tang kinong kit nong ba baleng syak penthut te sa ka wei kalong ba don ki benta ba ya dei bat kita ki seng balang ki kenya kan kamar ka dei kamar ar number hi ki kenya kan kamar ar number hato kim tip se ba te kayo lada kalong ar number bale mlik khang direct te kayo hato na kalian ka sarkar kam tip se kita kiyo kiyo ar number ne kiyo si number hi kata kan bale si pendik yang kinong nya kali kinong ki bapli ki babun kinong nya kali ki kenya ki baki kim nam kim start bapli su penting pen smi je ki piong bale dikit de kamar ar number ngin ra itu istanat ngin IKS ye pi ngin CC kali jong pi kimot babangi kinong kita kinong nya kali kamai kita kinong kit kali ni sudah betang kita ki bomnang bang start mangai la deng adong gajing nang start adong gajing pule te kadau ka bali ngah ban yeng hala kijong ki kalong ba ngaku ban sengkam la jong ngaku ban yeng hala kijong ki kejat ten rei bali pat haba ni ka sarkar ka penboring ina ka por to yeng hala kijong ki kejat rei shwa bangin yeng nak la kijong ki kejat kilak slai ni na clear jong ki kumno ni yo ban sa pi kata ka we gajing ye te ki hak ban so thu kan kene haswa bakin pentori ki kali jongi am kila dei ban dikem swai kita ki jaka ki bangi ngidut ki kamar kai basa ka we rumah kwa ban terpersa angne hato ka sarkar adu menno kala khang ban bam kata kadok masih kala khang ban bam ka kadok khai ka sia ka yu ka jela jongi pa dei ka di ka khang ni kata ban bam dok masih dan rei la fikong kwa kata ka jinya dia chet ka dei sabangla ha hei kila ban persisai kata yang nakalian jongi ngim tiap tengim sisin dan nakalian jongi bala hirong sa Bangladesh 4 rong si Bangladesh ni penhap ya kamar jangi ni penhap tang ko Shillong ni penhap ha mongap ni penhap ha Melim ni penhap ha Juai ni penhap ha Lengkot ni penhap ha Mairang kum ta ter ki Shillong te ntai ra bangil penra itu kamar ni jirong sa Bangladesh dan irong sa Bangladesh te hato BSF unlap te ban chemical jangi hato custom gendam te giban check ini gumno pila ban pensisai ni ke kamar ba kadai hato ha kali jangi la tho sa ba kadai kamar kan lit sa Bangla hato pulit kumno ban direct jangi bau ong ba kadai kamar ar nembar ka ba pin supply sa Bangla ni ngam dan cik te kata ni datang kinong kit kinong ba yang hato kamar dan rei ba pin berngam ini ba pin persang ini ban paret da kumnai kumtai ban diman ni te kan ni ke bam song tenan kata ga we ni lengo apa de kum mangal akar mentas panggiyo ki hat hayo hat ada ban siu lo dikini ki hidron kam ba de ban siu kata kum dei bang syukran ni ki baterai kata mi te haspot kalong kumno hayo hat ngilai i ba utu unong khai unong ya chet ya pet ba de ban siu pendiang lo dikit ki jing siu namar ba ketika calan di ka calan haba ka sarkar hi ka calan dan ne kata ka jing pendiang te ikut islah kampat hadu mentak apa lah ban pendiang tan ai ki nyio mano ban ai ngi ta ikut islah bi empat mano ban ai ngi ki yo hi ki ban ai ki ikut islah tan ai ngi nyio te balai pat sap penthut sap pendik yangi pi balai pi akum bam banai ni ki baro so ba tu kamar ka bagi ka bakit mangi kadai ka bakit na Bihar kadai ka bakit na UP kadai ka bakit na Assam ndre kam direk ngikit na po jelami kalian jongi ni penhap po jelami kasi kalian jongi te balai pada lemba jong gitu ki ngadon ko ka lat pathai kubor ngam kwa ban kerni no ndre ka don hi ka we ka lat pathai kubor ka bo ong ba ki kun samla na po ka them re boy kila pe school baro kila ayah sumubang ban yatrai ke kam ar number hapo jong kita ki malik bahe ki ba ai ki ke bainong bahe ban khala ban salan masih ban yatit masih sepo bangla hato ka kumno kila ban keno te kan ka kentin ka bapen mi kum to re ngakapat kanya gitu ki bapen mi kan kentin ro ki dei jisa kum ki nong keno ka kentin kila dei ban pressure government ba har kanya ka bakan pendiang no ikini ke jing ai kini kot islah kenang ba mengir ini okot islah kanya bangikit ki mata kata ka we ngat dom par kini ki get fi kiget ngem sutu kiget ki bami naka kan nanu ki yo ka permission bagi bu itu kiget ban krong itu kiget ni dam kiget ki bangi tip bagi la dam kiget kut por kiget ki bala expedite handre still kini kidang pendon kam hadu kini kisni menta ban krong nangi ban dimani kim tip re ngal kumno kila ban krong ka turo te don ki bong bakane ka degas ka get usim joga hima
jong uta saka we ro ngalong ko bakidon ki benta na po tem ribu hai ki ba persang ban ai kata salan mo kani kadi ko we salan ngam pla ban ong kadi salan jong no kari ni la yo kini salan akti barak ni pie yo ami kani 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 kama kani kadi ko salan kani ke salan ngas ni la yo hapo kali hanga menta giran hok pasan teli kini salan te kini ke salan ondang ni la sabat ha kulit ni ong sar ka man sungi ka bangkit la dan ba ai salan ni la yo ka salan ti kulit ki ong no wat pendiri kata kesalahan ketika kesalahan top sudah kesalahan kebom terekam kata nyintip semua kebom terekam habang ki kasabkar ka isu nanti kita ka isu kena salam teh habang ya kena salam isu do lai steng lai ajar saw ajar sam ajar isu ka bai salam karon jemut ayu bang isu kena bai salam ada kebom terekam tadi salam teh kani salam balik jumlah kang kini nang salam balik tu siku aban hikai yang ni kita ki anjit kalon yang ni bom nang bom start kakam cengi kamde bangin tip ita ki anjir non kakam cengi kalong tang bangin nya ka kali bangin kit ya kamar bangin tempoi segi jaka bangin depan tempoi kani kan ngila akram da kajing start namar kajing par ha kajing snow kajing nak pakatau ngimban sesu ki ni men suang ni sanya ki sang balang habaron kanu kajing kajing sa nyon ben ya ni udo usnam sano ngin snow nengko ngin snow ki sang balang harai men ta pading ni nak kalian jeng nya kali nyiting ban ki sang balang namar paling bisa berngam bisa berset ti ni hasil sya bedan kalau kena kacing ni dapat personal sya kipulit ndai dai mak kipulit ni kipat ki berngam ban berset ini ku mendin ro ngayo kacing mentang ngadang yo ka kubor ba kikali jungi na po river district isara police station ar kan talai kan tagi hapsong hapo police station nalor pangi ngala kita kamar jikim lada kayak ka tu kamar ngisa out by kali ngisa tim hakinong I trip ini mentakin bas sama ki arlai kan tapo tanat jam ka tu kamar jungi kan yak mana on basli mana ban sim jingit kre atau katu kakam kalau kum kini kecing rengi ni habangi kit kamar kamtam kamar jingim ya katu kamar ki kau ki sini ki pet dia kita bongdan jingim nilera demi po islam sa saka bagi di poi ram nilera re kamar jingim kum kasyar ka doa kamasi ka moy kini kamar jingim rengi bakla ban islam halanti sengkin yap kamar rengi cek hai kamar ka yap kajing lada yap katu kamar insyaallah baik kali ini yo akan kena ajar 10,000 3,000 yo baik kali insyaallah ka way kadar jong masih pimut dak tu baik kali ni la ban sing tu kadar jong tu masih imla ni haban sing na pala jong min siu ram ne min siu baikot baisla ne min siu shau tu bri ba trip ini ne mentang ni feel tang way ka kasla ka kali jongi feel tang insurance ndai kan insurance kita gi fitness kita gi AKA URC kita ki AKA ni feel tang pollution kadar jong kan kali lang sispa san ko sispa tangka arspa tangka dal apa ni fan keno fan san spa sianjan aja kandan jika palat bani itu kadar juga tu kot bangi siapa yang pelit tengah nak kalian jong presiden bat nak kalian jongi kum ka kenhun jong kinongnya kali na pore district da kan ni keren persya ba kum kan ni kajing nyanden nimla persya kan kathar ya ka yangi ki bakamai ho nomor ni don kam sarkar ndon ba ikam ajam ini ni yang halagi jong ki kejat ini ni simram ni simsa fi dikali ki bangi tet kembali kali bangi tet kas ni man dan kalau larang ni feel ka EMI jengi tang sisni la sa phone ni la sa haras ni sa sil fanya ni apa finance fi te ka bakum kani kan ka ba ka ai cinge ka bangi lap te menta habakum ne dengan terpat kan nak kalian jengi ni karpa baka sarkar ka di ban sutu syai bahkan bu na ki cek get ki babyang ka zaka ban aikot islai ki babyang ya ki hat bahkan kan wat ya kan solution komno ban solve ya kan problem ke jing kenduk jengi nang ta kiseng balang ke di bas tu syai lada ki don kata ke jing klik nam ta udo usnam jong pi pitre nam ta ke imlang salang wat long na penting yang ni ngi de ki do usnam jong pi gum ma pi ro pi de ki do usnam jongi ni de para do prasna wat long kinong penting jongi nreta pinlong kinong kersan yang ni kwa ban rong sang balang ni kwa ban rong ni yang lagi jong kejat ban kamai sistem mantre sistem ngam keno ai kisang balang ba pirung sang balang tinle kum kini kika ndai to namar ba bali ni ha banter ni kan ero namar ba kadon kajing lap kajongi kajing syam kajongi bala dang yin that le kine kijing kendo jongi le kala long ka ba ya tengku para mangi hi kam te bangi syukuran lapla siu pisa menta ni siu kadon te ki proof ki bangi siu pisa ro larang ikwa ban sim ya kateng jongno harengin kwa kanang kadai dang kajing sedang bat kajing ban penyesu tulang Syabhang kan ka subjek ka bangidon menta bahkan longkum ka sinya trilang bangi ngin senya ya pi pin senya ini ngir ngin trilang bat ngir ngin pan kata ka senya na kalian jong ki snong
kisang balang bat kipat ba arunga habang ipet lengba ki komen ladami kum gitu ke bas nakaliang jong ki nong thok ko bot ki penmi sapang kan ni ka jingya di masih ka khai masih ka ka jing ya komen ka bam so thu so thau ka bam tip kim tip ya ka benang khandau ka handu ka nong ni mat jing mangi reki ki ba komen ki song sup haban komen si reki ba pet ki komen handu ka nong ni pang kam sem ke namar babaleng hadu mentahi ka sorkar kampat khang ban bam dok masih kampat khang ban bam ya ka dok moy ngaro ila dia ka bam dok moy ngidong long baik duit ban bam ya kano kan jado ha bangi bam wat ya gib sen jiro hala dag pila ban bam pila ban bam namar boleh kata ko aku mon lak duit jongi te kata gen telada hadu kata bisngo ba kalong kum tate wan rahi mapi kita ki mar nata na ba wan penhap mapi kita ka ba boleh penhap te kata ko wei sa ko wei nga kwa ban kentiu lang ha kan ka por belum lang ya kiseng balang nga terpat ya pi ba pin pressure ko sarkar bahkan pendiang no ya ki cek dia ya ki yo ki hat nane kumno hakalo kuno kadur ka pinang ka kum ka jing perkat jong ki ban pendiang bangin nom sak pendik su hal ti haskin ha bangi yai ngiyang sakawe nga terpat lengba jong kane ka por ka bingidon manta na kaliang jong kum ka kenhun ba ka sarkar ru kan sim kia na kaliang jong minister ba dai pet ya kane ka livestock ru ide ban perkat bahai kane namar kumbalong manta wat penthut yang ikat bapim pala ban pendit pendiang yang kenram ni ki bakit tengin kit bet namar bangi don kam ban kamai kaji ladang ngin kamai kaji ka ngila la kau ka ayu karendang jungi kala poi habukut senang namar la ingin bam la ingin siram susya ni ki kat ka bangi yok ngikit bet te ngakarpat ru ya si minister ya sadu ka skor jong CM jongiro chief minister jongiro ba un perkat mai nam tak ni jing jongi kum kirit kiria ni dai kiria ngim don bor banile persya ban no rei lengba jong phi ki lat pathai ku bo ngila ban pensngo sya ka sarkar lengba jong ni ka por ka bangidon nanta te kani ka ka kruo ka bangi kwa ban pha na ka leng jongi kum ka kanhun lang baro ne bi ong non ne ngafrai ka dei kata lengba jong ni ka por lengba jong ni ka ba lengba jong phi ki lat pathai ku bo ni pha ka ni ka kruo ka ba shai ba kakam ka ja kum ne ban ka leng jongi kwa kum ne Datang nak tang gini kentien nak yang jong aku presiden jong ke asosiasi ngaku aban persmo bat pasat jengmut lang sabaro te tang gini kentien kublesh boni to pesne hoi ka bai kali ni pejmo mentang la ekot ka bai lenti ka bai kali jungi kalong kata habang ikit ka ma to tang ka bai lenti re ka bai penyang ro ngila penkentup ida ka ko hajar ka jongi lane ka saw hajar kat bangi sim mo kat badai ban sim ngila pen include di hang tu nanta ka bai bam jong driver ngila pen include di hang tu ngila siu bangi driver nanta tudung ten re don teng ba nang te ki ong ba kila ai kata ka bai lenti hi ngi bai lenti ka galon ka habagi ka jisa habala ada pen ban siu gitu ki jing siu hayo balik dang mi kata bai lenti dato compare ki nong khai ya thiet teng ki ai bai lenti yang ki ai bai lenti yang kane ba pin penhap sudah kali ka kasan spa mo dan isi hajar tengka mo dia teng nak tu ka bagi ai makiru fitep pandai la kini kinong bukti bang ajar menne kini kinong bat lenti pandai kila pentuat yang ni ki dawa ban ra satanat lane ban ai kes lane ban le kum ne kumtai ki berngam yang ni ba fide ban siu kata sibu mental ada gitu kinong khayi no pet ki ai ni tang si hajar tengka halenti ngilut hadu san riu hajar 10,000 ka ai ka bansa apla jungi nadang imai bapli ki driver jongi ki babit bathem ki bating tang si yo pulit tang si ki form la ya piu tat ban se phone ni ba la sabat kali kumta ile kumno ladam ai kata hapseu tengi ki bom tip ya ka an ki bapli ki bom tip ya ka an ya kalti te hapseu man seu malik hapseu na pla ban seu namar tu try mar tem ai sio namar la ya kut kata te kumno man ai sio hapseu na pla jong no hapseu na pla jongi ya kum kata ka jing ka banyak balenya mi sakhamat kadon kum kata dia lomba ladak ni biang tik tang kata ko bagi air hoi kam biang tang kata extra ngi dah ban sei na plala jong tes niyo ikamai ibarat mentangin sei by fine by you hani hanti singkin te kum no ken ni kamai to ha ka bai dei bat kata ka jing sa pan thuat phi kum bang ong man ne ka ni ka asam ni ka dang dai ka bat thamai bat kini ki jing ni su thu sai ba kani ka kam dei su ka kam ka bat thamai ka ada ka kam ka bariam ka ba orang ya tip ka bala na do ka suat ya ka me kali asing ki ya bam do ki ya bam clean te te balai kan ka
ladang itu persngap sekretar ngilak persang ban yakran habangi sabat kali itu mendon persngap berarti ini mendon persngap mendon bayok sngo hato piong kini kiyo hapo bornihat hapo jirang lene sikta ki caka hapo yo hato kim tip saya kini tip teh kini dan balik pat kim kis kasno kum lah po snong sibo lara won bo katu yo po snong ka kasno ai no si ka polis department ra tip baru agak de biang di jinon kam tikla tip saya kini sangno pada ngili penso kan hamba kala don kini ki baro kum kata lara ngin yakran berki marfuman ndal aja ka kam rum don basngap ini super ngambe yang isura i kali jangi tanan kum dai banga syukur no ai kata bas gom sana ngai ladi ki kali jangal kila syara astha ngalai sabat duduk lagi kita sapon ta pot hanan menemiro nginai sabat apa lai tuli satu lagi kali pot hanan telung halon kan ya kan kapam nilai persang banyak kerana pot hanan rusak damki ini te no ngin persngap kan ni kir ya ning ban se kan lamba jong pi ki pres media kan bangin mi sakmat ban ya bisar kan ki ba argen bisar kan ba ka sarkar pan sung thu kan ya kajing ya jung kita ki baron ki skor pan sngo kin yo sngo kan kajing ya jung kajing bakla te kam dir kajing bakla jung ni klem kir re ki mar kum mudrox kum ki ta ki mar ki bakta ki imlang salang kin dai ki mar ki bakta ki imlang nim ju ki dire kita ki mar bam kim daily use ki dai ki bagim ki mar ki bangi tanon kam man ka sing kajing jung Jom no kadai jom ka jom gormen ni namar kam pendiang hiya ka ya kikot kisla hak bedai berkene ka kam ka bangi kendu in hak keran kam ta Megalayapost.news.